hangne ilai don lang ki nokit kam jong ka jorbat ponihat ki nagaliang juki Asam ti bonihat na bonihat sya argumer mling te ngilai don lai yang lang ne but nagaliang juki putu riksun Asam ru kilaya wan manai sok tilang ya kene ka strike kaba ngilaya pelong nagaliang jong ka all megalia commercial vehicle manginge ya kajik support jong ki kali ki bana Asam ki bakamai ni ki area ni ko hapring ko bolong gilong mendang idon hapring ha senda ka megalia bat Asam ngiwan ban ya snok tilang mo ngiso bonong ba halor kajik kiu dor jong ka upnia tinginge ba ka Asam lomba bat ka Goldman of megalia lomba jong kine ki nongya kali ki bana Asam ki balawan ban kesalang ya kan di strike ke jong nginge bahkan skap pan penyiar don lagi penyang lem kumta ngila pendong baya ka jipen kiu dor ba penyang jong ka Asam jong ka megalia la pendong ngila ban kiu dor ban pen sim me ka dor ba jong kali jong pa kala pan kata te ka jingwan support jong ki auto rickshaw bat ki commercial vehicle na Asam ngiso pendong la dak pen kan chu ya ka jing dawa jungi na sekar penyiar don lagi penyang te kata ka dei gue ke bentar ke ba ngingi ay ketika mon ketika dia ada ta ketika dia ada ki don kam ki driver ki commercial vehicle ki ban kamain na bonni hatu kana pura jorobat jong ke Asam ngi kloi ban stan namta juki lada don kam hono kapor te namar kajingwan support juki kolong kedai gawai ka ba pelong ka beni ka kajing kersan ya kajing jongi ki commercial vehicle jong ka jela megalia tengah somonong saya sini kentu ya udah putih siam jongi ba person trong ba unskap lem ya kene kasur jong ba kamne bonong ba tang ba phi thmu man pen mentoi la de lande ka jimudur ka jong pile sela mondong ba sim ya kene ka tax na ka petrol bat na diesel kan pen wandur ya ka jing mentoi ka jong pi simat ndai kenmau ba ka jing sindur kenwan singi pai ba anu strong jong ka cilahi bro kowe nagal yang jong aku present jong ka Nompo Region Auto Owners and Reparation ngapen pernah yang kena jingki kaba lapor state sadu sini kap Asam ru ha kajingi dan lang kini ki ramba ki nongelam jong ki nongya kali per jong ka jela Asam ngej ba la benong kala ban state wat cha kiwe ki pentaru Sachisin kakenhun kinongnya kali kamai Hariboi District hapok kakenhun Joint Action Committee All Riboi Passenger Vehicles kalami iban penmenapat ba abyang balasai kasngiru kene kakenhun kandang beteng ya kejeng sange banmi kamai hadin baki bor sarkar kimpriang ya kejeng dawa ban penhiar dor ya kaumpanyang kali na kabenta kajingnya tip lang jong baro ki banyak kali kamai na kaliang jong ba Vincent Sokwai ubadeu secretary jong ka Joint Action Committee All Riboi Passenger Vehicles ula pentip ba kejeng sange kamai jong ki kali kamai kandang nye beteng lasai kasngi ka khandai tarik ubanai February arhacar arpawai jingdon rengkat jong baro ki dukhat jong ki asyon boper apo ka satri jong ka JEC ngilasim ya karai bangidang ya iteng ya kane ka jing ya ki ka jongi tat hadu baka sarkar kan sngap ya ka jing ut ka jing nam ka jongi lane ki mat jing dawa ki jongi bat na kaliang ka JEC jongi ngi kentu bat ngi penpau ka sarkar bakan simkiano mardor ban sngap ya kine ki jing dawa ki jongi kenang ba mangi kinongnya kali nginyo ya kata ka hok ka jongi kumjuru nginla ban sakri khamba ya ki pajba nonglek nongwang hapok kane ka them ribhoi kumjuru hapok ka jela Meghalaya hi barok kawai bat nakaliang ka JEC kala penbaik ru balada ka sarkar kamsim khya ya kane ka mat jing dawa ka jongi nakaliang ka JEC nangne sakmat kan sa sim dakarai ka batenge ngane da kisim jam jing yaki ki bakham tenge kenang ba ka sarkar kan sngap ya ki jing dawa ki jongi te nakaliang jongi ru ka JEC jong ka All Riboi Passenger Vehicle ngidang ai shu ka jing kersan hadu ba dayo yauso jong ka jinjok hadu bangindang la banyo ka jing dawa kamut ba ki pajba ki dangyo ya ka jing metoi lada ngiyo ya ka jing dawa kapul ba pelong ini ban strike long nomor ba lasim ya kelat ke sarkar ya kata nangi strike kali berki nong kamai te ngi scam ba ka sarkar
kam nei ban le kelut kai te ban sak kan jigo jengi bobon malam bangi cep tang ngamar ka jingle jungka kapen dunong ya sibun mo kamtam ya ki norep ki boleh tria ki kam sulkar ki boleh bela ki kena school ba kamtam te namar ni kwa ba ka sunjuk jong kirnya kali haboro situlup jong ka ni kasi jendia ban persya ikane namar bangin kwa ban sim kabu susu ban pene ikador som bai kali namar kata ngisap wan pat sakmat ban ya snok tilang ya kene ka jeng ya sange kamai bagi yo jing tip kita kali private ki sim kabu ban ni kentu ya kiru bagane kamne ki jinge tang jongi bat makiru gidon jinge malada kikit pesenjaro ki lemut bang kikit pesenjaro kikit suyo Henry kapisa bami pesenjaro habis tem punya bat kador keju ki haban siu support ki petrol po kedon ketu gane ki pri ki bale se ki don ha jinge kamtam ha kapang gusto kila ban sim de no kli kamai mle kila ban le chiki medical treatment tengi kenduru ki driver bakin ayah kata kasi cakri ya ki badan kam naki ban cakri banlet ciki lat ajing yarap habide bat kapang sto nagal yang jong ki volunteer jong ka join activity katib hi ya kata hadin baki ya kendo la sya'ru nagal yang jong ka join activity la sya'ru itu kali banlet samdot mo kidot la bandai ko sumo la nong lokal taksi la ne ki auto rickshaw tegi ne ngam dan jingkam kila banya chakmat habide bat ki jing le sekri ki ban le poi ya ki dot haman ki tuing te kali ki dot lasha bat ka kali ki nompang la bonong ba kali kamai ki le ki nompang ban poi sai ki hospital ni pediang ki bat ki boleh bayap ki di men punte mayong kenapa kanungan kanungan ke jing duko kajing ya tainya dan kajing ya peni ni apa yang jungi bat kita ki beri upat ke hoi ngi kamai no kombo ngi kamai tang ba kan kata apa dia kapela jong pe